Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kajing tap kateng jengki kertong ki banyak kun yang election jika yang dorba tauan ki jela kalapoi jika bekut haka hinyau terik rumpang arja apulai haka ni kesngi ki dan selaingut ki kertong na West Khasi Hills ki bala tap kateng hakmat ki returning officer ki bekun thup yu Stein Binel wanyang ubanya kun kum kertong shimet na Nongstein uba Bijoy Kenter kertong ke BGP na Motion Road bat uba Spasterlin Nongrem kertong ke BGP na Ramrai Jengam constituency da kajing tap kateng sakini ki laingut ki kertong kidan hadu arpu wengut ki kertong na ki lightly constituency jong West Khasi Hills district ki bala pendap ya kajing tap kerteng kani gede kararai ka jong ha namar ladang esok bat kanu ka seng leni ka parti kami adai bat ka isu ka jong ha bat ka isu ka jong ha ka long ba bangan nomjit ki gino kit kam namar gino kit kam kila don lupa kata ka long ba idon arjat gino kit kam ki ba ka government bat ki pajba kila debjit bat ngala ban ai nuksa bagi nong kit kam ki ba nga ba kila jet ta ki pajba ki long ba ngila ban ai nuksa kum ki sorar snong lani nakitnat ki bapher ngila ban ong ki nong kit kam ki don hala ka jong katanat langi ong ki seng lokmi ki seng samla ki VDP bat ki we bat ngala ban ong ru ki don ki nong kit kam jong ki pajba ki balong kum ki NGO nang ta ki association ki bapher nang ta bat kakur ngala ban ong ru wat haka jinglong mensim ba ki don ki nong kit kam te bat ka we ki nong kit kam ki bala don lupa ke ba ka sarkar kla debjet kita ngila ban ong haki department ki bapher te balai pat haka ne ka rukom ka jing long ban nomi khmat ngala ban ong ba balai ngidang jet de ki we pat ki siang kum kita ki lildar hapo kisnong ki thau ki jongi hering ila don lut kinong kit kam ki ba ki pajba ki le debjet bat ngaru ngasania haki kumba ki pajba ki la sania kata ka de ka thong ka baning kong du ha ka mensim lane ha ka jing em ka jonga bangim don kam kinong kit kam ha kisnong ki thau ki jongi namar ladang ale join bar kinong ki party kata kam de ki isu ka ba nganga suya hap namar ki bano ki political party ki kwahi ban penjit ningkong ki kinong kit kam ban ngala ban ong ba sisin bala jet ki kinong kit kam yimla su ban wan ra ek secar ka khadar ka bakhoj nang ta ka yo kam ko jam ka bakhoj nang ta ngimla su ban yo ya kata ka jing ai ki scheme ki bapher da ka bakhoj kata ka de jing kwa ka jonga kum independent bala da pijit kum ki pajba yang nganya dengkat bat kita ki ba ki pajba ki la debjet ya hakisnong ki thau ki jongpi harangkat ki tenat ki bapher kumba ngalapan sngau bat rengkar ru bangam dei ban lucia ya ki nong kit kam ki ba ka sarkar kala debjet nadu ki ba ben ningkong nga sania ikut ba nomor ngayeng na kabenta upaj ba tangange IT ba upaj ba bagi kwa ya karoi ka parne ki kwa bagi nang imsa ha juk ka bamchua nakaliang junga nga kentu upaj ba batupai ya ka parti ka bala bentre na kabenta ka jukki kadau ka ba kongsan ka ba ngasngau tho ba ngadon ka jingti kena ban job kalong ba dei ki paj ba dei ki nong krisyan ki jonga ki ba la pensulur yang bat ya trailang na kabenta kane ka kam ban pen kre kane election bat kane kam dei tang mentah for election ndring la sedang kine dagi bun snam ndai tang daka ktin ndai daki kam ru ngile tre chat